khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements, kaba kynthup naduh ka KSU, SSSS, HYC, HITO, FKJGP, HNM, Seng Longkmie bad VDP, kaba dei ka kynhun kaba peit pyrman ïa ka jingsniew kum ïa ka jingjyllei u drok, jingdih kiad, khalai, bad kiwei ki jingsniew hapoh ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Ha ka 11 tarik u Naitung 2024, ka la leit ban buh ïa ki saw tylli ki mat jingdawa ha khmat ka Sankur, kaba dei trai ïa ka ïew Mawkyrwat. Kum shi bynta ban wanrah ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ ka ïew ka hat, ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, bad khnang ba ki kam sniew kin ym ïoh lad ban kharoi, ka JACOAS ka la dawa na ka Sankur ba ka dei ban thaw noh ki lad ki lynti halor ka jingbun ki ïing jah hapoh ka ïew Mawkyrwat, kiba ka la long ki ktem jong ka jingsniew ba bun jait. Ban buh noh ïa ki street light ha ki jaka kiba dum bad bym shngaiñ, ban buh noh ïa ki pulit ïew ki ban peit ngor ïa ki jingsniew hapoh ïew, bad ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka ïew Mawkyrwat, kaba donkam ïa ka jingïatreilang jong baroh. Na ka liang jong ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements jong ka South West Khasi Hills District, ngi la, hadien ba ngi la ïa ïaid shakhmat ïa kiba bun ki bynta ha kaba ïadei ha kine ki bnai ba la dep, ha kaba ïadei bad ka jingïakhun ban rat dyngkhong ïa ki jingsniew hapoh ka dong ka thaiñ Mawkyrwat bad hapoh district hi baroh kawei. Ha kaba khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingïakhun ïa uwei u jingma uba khraw lane u jingdih uba shyrkhei tam u dei u drok. Te halor kane ka mat ngi la ïa ïaid shakhmat bad ngi la shim ruh ïa ka rai ha ka general meeting jong kane ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements ba ngi wan ban ïa kynduh, ban ïa syllok, ban ïa phylliew jingmut, da ban wan ai ruh da ka jingthoh. Ha kaba ïadei bad kane ka kam, ngi la wan mynta ka sngi ban ïa kynduh ruh ïa u manager jong ka Sankur bad ïa ka executive committee hi, ïa ki rangbah jong ka Sankur baroh kawei mynta ka sngi hapoh kane ka office ka jong ki, ba ngi ïa kynduh halor ki katto katne ki mat kiba donkam kaba ngi kwah ban ai jingmut, bad ngi kwah ban ïoh jingshai, ngi kwah ban ïa syllok, bad ngi kwah ruh ban ïa wanrah ïa ki lad ki lynti kumno ban ïatreilang ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te ka bynta kaba nyngkong ka long ba ngi kwah ban ïa kynduh ïa ki ban pan jingshai bad ban ïoh ïa ka solution kumno ban weng bad ban law ïa ka jingdon bun tylli jong ki ïing jah lane ki dukan kiba sah ryngheng hangne hapoh ïew, bad ki dukan jah ngi la baroh lane ki dukan ki bym don mano mano ba sumar, ba peit, ba khmih. Hynrei ki la long pynban ki ktem jong ka jingsniew ba laiphew jait. Te ngi la wan ban ïa kynduh halor kane ka bynta bad ngi la ïa phylliew jingmut shibun bad ngi la ïoh ruh katto katne ki solution lane ki lad ki lynti kumno ban leh bad ngi la ïa buh por bad ngi la ïa ai por bad da ka liang jong ki kin sa shim ïa ki lad ki lynti bad kin sa pyntip ïa ngi bad ngin sa ïa pynbeit ïa kane khnang ba kita ïa kane ka kam jong ka jingsah ïing jah jong ki dukan baroh, ka liang ka Sankur kan shim ïa ka bynta kumno ban law ïa kane bad kan sa pyntip ruh ïa ngi ïa kiei kiba donkam ban ïatreilang. Ba bynta kaba ar bad ka jingkynduh jong ngi ka long ba ngi kyrpad ïa ka Sankur ba kan buh noh ïa ki bor jingshai, bording lane ka bor light ka ban ai jingshai ïa kine jaka kiba long dum, ki bym wanrah, ki bym wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongthied nongpet, ïa ki kynthei khynnah lane ïa ki nongwan ïew wan hat ha ki jaka ki bym don ka bor jingshai lane ka light. Bad ïa kane ruh khamtam ki don ki jaka kiba ngi la ong naduh mynne, la pynpaw khamtam ba nyngkong ba ki don ki jaka ba sah ïing jah bad ka bym don ruh ka jingshai. Bad ïa kane ngi la tyrwa ruh ba ïa kine ki jaka kiba don kaba jingbym shngaiñ ba la sah la dei ban pynbeit noh bad ka dei ban don noh la ka dei kaba sah doh lane kaba sah jhur lane kaba sah kwai ne ba sah tympew, kan dei noh ban long kum ka normal market, normal ïew khnang ba ki jingsniew kin jah noh da kaba kan long kum ka ïew ka hat kaba dei ban, ym dei ban sah kumto ban shu long tang ka ktem aïu ruh aïu. Kata bad ka jingdonkam ïa ki light na ka liang jong ki, ki la ong ba ïa kane ruh ka bynta kin sa shim ban ïa pynbeit bad ki trai dukan bad lada ka donkam da kiwei pat ki bor ban ïoh ïa kane ka bor jingshai. Na liang jong ki ruh ki la ong ngin sa shim ïa ki sienjam ba pyrkhat bad kin sa ai jingtip. To ha kaba ïadei bad ka bynta kaba lai, kata ka dei ka jingkyrpad jong ngi ka long ban buh ïa ki pulit ïew, uno ki pulit jong ka Sankur. Te ïa kane na ka liang jong ki ki pynpaw ba ngim lah. Bad namar ka ktah ïa ka, lada ngi buh pulit ki ktah ïa kata ka jinglut ka jingsep ka jong ki. Te ïa kata ngi shu ban kyrpad na liang jong ngi ka komiti pat, wat ngi ïa kren mynne ngi ïa syllok ba la long kaba lah shuh ba leh ïa kata. Da phim lah ban leh ïa kata shuh ba buh noh ïa ki nongpeit khmih, nongpeit nguh, ki guardian jong ka ïew. Bad kita ki guardian jong ka ïew ki dei ban peit ba kano kano ka jingsniew, kano kano ka jingleh ki kam kiba ym ïahap, ki dei ban pyntip sha ki bor ba dei ban pyntip. Kata ka dei ka jingïakren jong ngi. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi pat ngi sngew ban ong ba haba ka ïew ka dei kaba don ka jingmih ka jinglum, ki jinglum ki jingmih kiba don bad ka jingpynïaid ïa ka ïew ha baroh khoit, lane ka jinglum jong ki ïa ki jingmih baroh na ka ïew ka don la ka jingmih, kam dei ban kut tang ka jingmih, ka dei ban don ruh ka jingpynbha. Kata ka dei ka message na ka jong ngi ruh ngi sngew ban kyntu. Namar ka ïew ka dei ka don, kam dei ban kam don jingmih, ka don la ki jingmih. Na ka jingmih ka jong ka kam dei ban kut tang jingmih, ka dei ban don ruh ka lynti ban pynbha. Kata ka dei ka jingkwah ban kren na liang jong ngi. Bad kaba mynta kaba saw ka long ngi kwah ban ïakren ruh haba ïadei bad ka khuid ka suba. Haba ïadei bad kane ka khuid ka suba balei ngi kren, namar ngi sngewthuh ba bunsien ki jakhlia kiba napoh ka ïew ki poi shaduh surok, ki poi shaduh sha ki lynti ïaid, kiba ktah ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew, khamtam wat haduh shisyndon ruh kine ki jaboh jaban ki dang shlei surok. Lane ki briew kiba wan nabar ha kino kino ki por baroh, kiba wan kylleng, kiba donkam shane, lada kine ki jakhlia ki mih surok, ka long ka jingjah burom haduh katta kaba ktah shisha ïa ka burom ka akor jong ka ïew Mawkyrwat bad jong ka, kane ka dei ka headquarter jong ka district, ka ktah ïa ka burom ka ïew. Ngim kwah ban ïohi ba kine ki jakhlia jakhlait kin mih kin poi shaduh surok. Bad ïa kane ngi la ïashim lang ïa ka rai ba naduh mynta ka Sanpur ka hap ban shim ïa ki, kim don kiba tyngeh ba kan bthah ïa baroh ki nongshong dukan ba ki dei ban lum ïa ki jaboh jaban ha ki byrni lane ha ki bucket kiba kynbat sngewdonkam ba kim dei shuh ban leit theh ha surok. Bad ki dei ban buh bha hapoh ki dukan ka jong ki, bad lada la don uba wan, bad na liang ka ïew ka la buh ïa ki briew ban lum. Lada la don ki nongwan lum ïa kine ki jakhlia ki sa shu shim ban thep ha ka kali. Bad ïa kane ruh ym tang ïa ki bor jong ki nongshong dukan, hynrei wat ïa ki nongshong shnong ruh la dei ban ïatreilang ïa kane kajuh ka bynta bym dei shuh ban poi ïa ki jaboh jaban ha surok. Hynrei ki dei ban rei ban sumar bad lada don ka kali ka ban kit, ki dei ban leh da kata ka rukom. Bad lada jia ba ka la dap palat ba kim lah shuh ban sumar, sngewbha ban pynpoi sha kane ka dustbin ba ka Sanpur ka long. Ki dei ban wan, lada kim lah shuh ban la dap ki jingbuh jong ki, ka pat poi ka kali, nai nang wan theh noh hapoh kane ka dustbin shane, nai leit theh sha surok. Kata ka dei ka jingïarai lang ka jong ngi mynta mynne bad ki Sanpur. Ka mat ba nyngkong ka dei kaba ki hap ki pdiang ïa ki ai jingmut jingtyrwa, ai jingmut jong ngi ki pdiang. Mynta ïa kine ki jaka kiba don ka ktem jingsniew ki hap ban kylla normal, kan wan normal bad ki hap ïakhun ban kan long normal. Ïew kan long kumba kan don kano kano ka basa. Lada kwai tympew lane kumba nga la jer mynne. Kaba ar, ïa ka jingïadei bad ka light kim pat lah ban ai kaba jubab kaba shai, hynrei ki ong ba ïa kane ngi ïa ka dang shipor ngi hap ïa pynbeit bad ki. Ynda ngi la ïa identify ïa ki trai dukan ma ki bad kin sa pynbiang ïa ka light, bad lada donkam street light ngi hap ban ïa pynbeit bad kine ki bor. To, haba ïadei bad katu ka kam kaba lai pat, kumba long mynne ba ki ong ngim lah ban buh pulit namar ka ktah ïa ka jinglut jingsep ban siew ban bai bnai kita ter ter. Te hynrei ngi la kren ba wat la phim lah dei ban don ki nongpeit ba kam dei ban mih kino kino ki jingsniew. To, ïa kata te ngim lah ban ong ba kin ym lah, ki dei ban lah. Ban peit ba kan ym don kano ka jingleh ïa kino ki kam sniew hapoh ka ïew. Namar kan dei ka ïew ka jong ki. To, ka jingpynïaid ka jong ki. Te ka khuid ka suba ruh kumto kumba ngi la ong ba la rai. Ki ruh ki la pdiang ba kin hap ai jingthoh ïa baroh ki dukan mynta ban lum ha ki byrni lane ha kino kino. Bad sa kawei, ha ki por ba mynshuwa baroh kam pat don ka kali kaba na ka liang jong ki, ki dang tang ka bor jong ki. Mynta ka na liang ka Council, na liang ki bor jong Council lyngba ki MDC jong MDC, local MDC jong Mawkyrwat, ka la don ruh ka kali ba ki la aiti hapoh ka Sanpur. Bad da kane ka jingïarap jong Council ruh ngi sngewbha sngewbha bad ka Sanpur ka dei ban treikam ryntih khnang ba kita ki jakhlia jakhlait kin dei ban poi, kin ym poi sha surok, kin poi sha ka dei jaka ban. Bad ka la don ruh ka jingïa jingmut, ka jingtyrwa ba ïa kane ka rot tholong, kane ka jaka ba baroh ki jakhlia ki la tuid lut hangto. Ïa kane ngi la tyrwa ba ka Sanpur ka dei ban wad lad lynti ban fencing ïa kato ka jaka. Ban fencing noh ïa kato ka line khnang ba kan ym ktah ïa ki lum ki wah, ïa ki lyngkha ki risai jong ki briew kiba hangto hapoh jong kato ka area. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi ong ngi long kiba kloi ban treilang ban ïada ïa kane namar kam dei ban long. Namar ka jingjah burom jong u khot ka dei kaba la khlem rangtang ba ka dei kane ka jaka. Bad ki jaboh baroh ki la tuid lut shapoh Dothulong. Te to kata ki dei ki phang kiba donkam. Bad ki don sa kiwei pat kiba donkam tam. Kata ka long ba ka jingïakynduh jong ngi hangne ki wan ka long hooid ïa kita baroh ki jingsniew kiba don ngi sngewthuh. Hynrei kaba kongsan tam kaba ngi wan ka long ban ïatreilang khnang ban rat dyngkhong kumba ngi la seng ïa kane ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements. Hynrei kaba kham kongsan ka dei ban ïa peit lang ban tlang ba u drok u dei ban pynduh, um dei ban ailad ba une u drok un nang ïai saphriang sha baroh ka, sha ïew ka hap lane sha baroh ka district jong ngi. Kata ka dei ka thong kaba ha khmat. Kine ruh ki don ka jingïadei lang namar na kiwei kiwei ki ktem kiba jingsniew ki ïoh jaka ruh sa kane ka bynta kaba ban ïadih lane ban ïaleh ïa ka kam ha kaba ïadei bad ka jingdih drok. Ta ka daw ka target ka baroh khoit ka dei ka bynta ba khmat ruh ka dei na ka bynta ka jingïakhun u drok bad kine ruh ki dei ki bynta ban ïa ki dei ki juh. Te ngi sngewtynnat na ka liang jong ki ki la pdiang ïa ki jingïa jingmut bad ki ong ba ki ong ngi sngewtynnat ïa kine ki jingïa jingmut. Hynrei ngi kyrmen pat ba kine ki jingïakren kim dei ban shu kut tang ka jingkren, ki dei ban long kam kham kloi. Halor kitei ki jingpyntip bad ki jingïakynduh jong ka Joint Action Committee on Social Element kiba ngi la wan buh hangne u manager Sangkur. Te ka la long kaei kaei kaba ïaid beit kaba ïaid ryntih bad ngi sngewnguh ba u manager Sangkur u la shim khia na ka bynta kane. Te na ka liang jong ngi ha ka jingïatreilang jong ka KSU, ka Seng Samla Shnong jong ka South West Khasi Hills, ka Synjuk jong ki Seng Samla Shnong, ka HYC, ka HITO, ka FKJGP, ka HANM, bad ka VDP Seng Samla Shnong Mawkyrwat. Te ïa kane ngi la leh bad ngin ym shongthait ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiba don ha kane ka shnong ka thaw Mawkyrwat bad ka South West hi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien ngi sngew ban pynpaw hangne ba lada don kino kino kiba ïaleh pyrshah ka seng kan ym ïehnoh bad kan ym shong kli kti bad kan nang ïaleh ïa kine ki jingsniew ban pynduh ha kaba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi wat la ka district ka dong ka dang lung, hynrei kine ki jingjia ki la nang khraw na ka por sha ka por. Te ngi pynpaw hangne ba lada don kino kino kiba ïaleh pyrshah ka seng kan ym ïehnoh bad ka dei ban shim ïa ki sienjam kiba tyngeh.